Sir Conrad K Sangma i la leh shibun kiba bha ma. Itynnad ïa u ba long u leh rit te. Kine ki jaka jngohkai pyrthei ruh kin sa kiew. Te nga sngew kmen kein mo ba, like, nga, like, ngi khlem expect kein mo, like, it's been 5 years kein namar ba ngi la shong dukan, like, this is the first time te ba i Sir Conrad K Sangma, like, kin wan bam have a taste kumta kein ba kine ki local food hangne mo. Te nga shu kwah ong ba khublei shibun ma, like, ïa ki support ïa ngi, ba ki support ïa ki, ïa kein, ïa ki team ki jong ngi kiba ngi trei ruh kumta hi. I Sir Conrad K Sangma i la leh shibun kiba bha ma, na bynta kane ka Meghalaya shaphang ka tourism kein. Sngewtynnat ma ba la wan ïuh kjat hangne ha Smit. Te bad itynnad ïa u ba long u leh rit te. Kat u Chief Minister u wan hi da ka la jong ka met ma. Te u shong ha dukan sha, long kat Chief Minister te long kumta ma. Hooid, long kumta te ka jingwan jong u ruh, ïohi te long ban kham nang kiew shuh shuh kum ka shnong Smit ma. Te